Om ban se hab ban phet krat kinong penyai kwai dok kha ban ta kasngi hamarang keneng. Kene ke jing jia balami ke jing kurmar ban ke jing huri huram ta kasngi ha ke jing kwai dok kha hamarang keneng. Ban ta kasngi de tang kasngi balik bu jaka kirawan kwai dok kha kalami ke jing kurmar dok kane. Ke jing kwai kene ke pung kan long la sha. Asin le lah. Alam pak. Lalai.